Lingba ki arkol Lionel Messi poi final ka Inter Miami saisin pat haka likop daga penlim ya ka Orlando City dalai la iwe kol haka jingle kai semifinal ka badingkong menta ka step kuble ya piki parlo ke bistanat bersengap ya ka kubo sport haka di channel ka jingle kai semifinal ka badingkong jong ka likop menta ka step hapdeng ka klub Inter Miami persya ya ka Orlando City haka baka Inter Miami lingba ka jingalam Lionel Messi kalala ban penlimno ya ka Orlando City talai la iwe ko haba pai shakne ka jile kai nadu ka basdang jong ka class step ka jile kai ka long sha ka itnat badai ka Orlando City ka balayo ban tep call ningkong ha class step lengba paselit ha ka minute south sun plus iwe ba adu ban kut ka jile kai jong ka class step ka Orlando City kala tamno ya ka Inter Miami dashiko la no but haba wan ban teng beng ya ka jile kai ka lamit ka Inter Miami kala kamyon teng ya ka Orlando City but ha ka biet ka nyapusan ka Orlando City ka haban yele kai sadang shpongut apo madan namar urang lekai abdin jongka u vrekalo ulio pedang ya red card hadin bolo kum khnyat ya urang lekai jongka club Inter Miami but dai hakum kane ka por u referee syndon ya ka penalty but ya kane ka penalty la shoot da Lionel Messi ha ka ba shomla penleno hak bulio ban perung bet jelang syapokol bat ulio ban pai kala ya katai ka skol jongka klub Orlando City bat sasin hakamit ka ba prapu pra Lionel Messi ulio ban tap ya ka kol ka bar lengba ka bol bal penbu da Jordi Alba bat lengba ka kol ka bar jong Lionel Messi ka Inter Miami kala nang yo mensim shushu bat hakamit ka ba khandai po plus iwe kata shwa ban kut ka chile kai u Segovia ulio ban tap ya ka kol ka balai lingba ka bol balapan bu da Luis Suarez but lingba kini ki lightly ki kol ka Inter Miami kalala ban lim sukno ya ka Orlando City haka jingle ka jong ka semi final ka baningkong haka likop menta ka step but lingba ka dengan 6 job ka Inter Miami saisin kalio biang banrung syaka final haka sin ka bar jong ka likop menta usnem arca arpsan haka bakan saab banyak kun persya haka final ya ka Los Angeles Galaxy lane yaka settle sounder kawena kiba job haka jile kai semi final kabar kaban salong shibit haka por prabaje am te parlok tang klik kubor ngangai be plus tu ngin second du hakwai pat ka video kublay shibun